ngap dan sobai pi ke parlo ke bistra ban pe ya ka video ha ka channel warla ki Paidbah ri football kilia ap lynti ba ka ne ka jingialehkai kan long sha ka ba khai handre ha ka ne ka jingialehkai pat ka long da khongpong ka jingialehkai ha ka euro arja arab sau na ka group a min ka si hapdeng ka Hungary persha ya ka Switzerland kala job ya ka Hungary da lai la iwekol ya ki likely ki kol na kamta ka ri Switzerland la thep da uke dua ha ka mit ka ba khatar abishar hakabit ka basaw pusan ubi embolo hakabit kandai po plus lai but yaka shikol nakamta ka Hungary latep da ubi barga hakamit ka bandriu pondriu but haba pai shaka jingialehkai naka group B hapdeng ka Spain persha yaka Croatia hakaba ki babon kriu football kila ap lynti yakane pakan long shaka jingialehkai ka bekhaj handre ka longpat da khongpong hadin baka Spain kala penkala tim Jameson don yaka Croatia haka baka Spain kala job put yaka Croatia dalai la nokor but yaki likely ki kol jong ka Spain la tep do e morata haka bit ka bar kundai frius haka bit ka laipo ar but udi karbar jal haka bit south san los ar haba pai sa ka pat ka jingialehkai na ka group B hapdeng ka Italy persha yaka Albania haka baka Italy kala job yaka Albania da ar la iwekol yaki artli ki kol na kamta ka Italy la tep do e bastoni haka bit ka bakhatway Barela haka minit ka bakhat ndriu bat yaka shikol na kamta ka ri Albania la tep do en bajrami haka minit ka ba iwei te parlok ta kile ki kubor ngangai ba phla sengtu ngin second du hakwei pat ka video kublei shibun